milong bakor dorshisha ngait yami hod ngait yami namar mi ichwayanga try milong bakor doyanga try milong bakor dorshisha ngait yami hod ngait yami namar mi chwayanga pangi pipna pangi yame ni pipna ni yame shabam chuku ko pangi pipna pangi yame ni pipna ni yame shabam chuku try milong bakor doyanga try milong bakor doshisha ngait yami hod ngait yami namar mi ichwayanga pangi pipna pangi yame ni pipna ni yame shabam chuku ko pangi pipna pangi yame ni pipna ni yame shabam chuku. Father, we declare that we love you. We declare everlasting love for you. Father, we declare that we love you. We declare everlasting love for you. We declare everlasting love for you. We declare everlasting love for you. Hagapor begikon Israel kin mitno nagari Egypt segari tangge jengkulat. Ublay ulakren how Moses badau Aaron hari Egypt begini gigintien. Kaman pulih menta nage Exodus kalau nang kabakat ar. Kadikot kabaning kong ka Bible ge tu ingi kumni. Utroa ulakren how Moses badau Aaron hari Egypt. Uda om. Uni ubnai unong hapi ubaning kong jugi benai. Unong hapi ubanai ubaning kong jang kasnem. Hakapor ba kikon Israel kin sami no nagari jang jinglong mara. Ublay uong yaki bautau benai ne kata kesngi kalong kesngi banengkong jong benai bat kalong kesngi nengkong jong kesnem hagani kaporo ai kublay fi baro haga gerteng jong utrai jong Jesus Christ kani kapor basdang jong ne kesnem ga bathamai usnem arhajar arpuwe habang ilayo eu ni usnem bathamai kaban nengkong ngakwa ban ong yefi ngimla ngin klet ke jing baha ke jong play ho ni usnem balale no usnem ar hajar ar phau de usnem ubasa jingken ma ke jing im jingi baro ngim ji yo usnem gumuni usnem baki office sarkar ki khan usnem baki school ki khlamlong usnem baka die ka tiet kayo ka kot kalet kawan ka khlamlong satia kabakhambon kalong
bagi beliau ke syong hayang hasam jengki kasnam ka ba ngi khlabio ban penong bahai ke jing seng jengi re kasnam ka de kasnam ka bangin ken mau bawa dah pedang ki bangi syam wala pedang ni ke khlam ka bakta ai ke berthai bara ka wai be ke ri ke jengi re snam arjat arthau de snam uba baha yaki babon ki bangen namar ublai sim la ino yaki kat tu kat ne snam arjat arthau ulong usnam de jingger khu pen bang kumta siwa bangan keren yo ne usnam arjat arthawai nyimla khan la aingo yo trai yaki jingdon ran kat junggu ho ne usnam arjat arthau yaki ni ki khon Israel ublai ong ni ki gentien ong menta pinsale chagari ke batmai pinsa im ke jingim ke batmai bat kani kasngi kalong kasngi ke batmai fi kalong kasngi ke basdang jong upanai bat kasngi ke basdang jong snap kumta ngaru hapadeng jong fi kani ke por ngakwa kan wan lam ke khupor ha ke jing dei be ke jing pentmai ni la yo mentayo new snap akajak arpuai ngangen new snap ulang snap watmai fi baro kasnam arpuai kat kum ga ktien jong blai kat hel ye ke jing long rang ba namat kat kum ga ktien jong blai ngi i bagi batrai ha ka kam lendo kimla ban trai kam lendo lemda ki palat ye ka arpus nem ka karta ana ki la palat ye ka arpus nem ka karta ye kitu ki samla ki ba palat ye ka arpus nem ka arta la hen rang ba ye ki nang ta kat kum ke jing siu ke jong ki khon Israel ke ba ki siu kum ka bai siu sha ke jaka kentang ne sha ke temple ka shekel ke ba ki siu ya uba sisnem hadu uba arhusnem ke dei da gawai ga dor nadu uba arhusnem shaneng ke dei da gawai ga dor naga ga daw arhusnem shaneng la hen trang ba iununu brio but kasnem ga ba arhuai ge kasnem jong ge jing long ran ba shua banya chakmat nge ge kasnem ban long kasnem ga ba gir khu ka bala gir khu ye ni nyin eno e ge jing long khna jong e nyin eno e ge jing long khun long jong e nyin sedang nyin ya sa ge jing long ran ba man long ge jing gir khu ki bre ba bon upol ong hesti jong ko ban kong si ki korin ka long ga ba khat lai ong ini ki gen tien haba ngadang khna ngale kemu khna ngasnyo kemu khna hanrai anang larang ba nga ino ki jong khna kumta nge ke ne ge por ngi bo blai u ya lam ngi she ge jinglong rang ba ke bagen jaman siem ro usnem anajat arpuai de usnem ubangin mat ya ge jinglong rang ba ha ke bagen jaman siem na kata ge da ma kwa ngan pun slori fi menta ke snem tong in im ge jing im ke batmai nyin ino eki barim nyin ino eki tu ki kam khna jengi nyin ino eki bam da ler ha ke jing im jengi nyin ino eki ba penuit eki jing im jengi nyin ya chakman sa ke jing long rang ba ha ha ke ni ke puan nga kwa nga nai fi lightly ki ban walam ke jing thma yangi how new snem bo thma ngai pin sha skor ban nga si por ngan ai gini ke jing kai ha pedeng ju fi padu men sim khoi nai boring e bangin em ke jing em ke bathma how new snap mo bathma nge men sim jong ublai on pen thma nge kan mau de men sim jong ublai bo pen long ye ki baro de ba u ban pen long thma ye ke jing em jeng namala da nu priyo priang ye Jesus Christ sa ke jing em jeng ka bible ka ong ulong ujing thau bathma ki barim baro ki du no barakmi ki jalong ki bathma na kita aku gini ke por nge mensiam bakot un tau tmai ya fia gini ke por la dan nak deng champi gini ke por pimpat priang yu jisu ku mutrai bu nong pen em ke jing em champi priang no yu jisu siapa mensiam bakot un rong ha po ga do no champi de ke jing ya ba utrai jing ke jing em champi un pen long tmai fi bu nu brio bodan ho kris un kala long ujing tau ba tmai ino ai gede ke barim ya ke jing em ke bathmai ba do blai un thau thmai fi ka ban nang kong ka bang akwa ngan pin i fi ge ne ke por ge dei la dang i kwa ngin em ke jing em ke bathmai man dau sne mo bathmai ka ban nang kong to ngin pen thmai ke jing mat changi
Ngisiam ni gini gawai kibriyo lada kiyo ke jing kta ke jong mensiam ne kiyo ke jing try ke jong ublai ke bakat no ro. Lada kimpen thamai ke jing mot jengki kinom la ban em ke jing em ke thamai. Dan kibriyo ki bala pha duai. Dan kibriyo ki bajau umat. Dan kibriyo ki bashim ki rai ki babon. Dan kibriyo ki bala le shibon ki ai ke jing em jengki. Ban em ke jing em ke thamai. Dan kibriyo ki bala kulan. Dan kibriyo ki bala le shibon ki ai ban em ke jing em ke thamai. Ha usna mo thamai. Ki bashim ki rai ki baper. Handai phinom la ban em ke jing em ke thamai. Lemda pipen thamai shuai ke jing mot jongfi. Ke jing pen thamai ke jing mot jongi kan pen kala durri ke jing em ke jongi. Bat ke jing pen thamai ke jing mot jongi kan pen kala ya ka perkhat perdan ni kom bat kan pen kala ya ka long renian ba ke jing le ki kam jongi baro. Na kata ke dah ke ni ke puan nga kwa ban ong ifi ladang ikwa ngi em ke jing em ke thamai ke ban ning kom. To ngin pen kela ya ke jing mot ke jing perkhat jengi. Ne ngin pen thamai ya ke jing mot jing perkhat jengi. Ka Bible ka ong ini ki gentian ada pi pule na ke sti no Paul siki rom. Kalau non ka bakhat ar upol ong ini ki gentian. Ong namat kata na kirpat ya pi ko para banget na kita ki jing isne jong oblai. Ba pin ai ti no e ka met jong pi kum ke jing kinya ba em ba kuat ba pen sngo ba ha e oblai. Kabalong ken ke jing syakri ke bagian jaman siam jong fi. Bat wat penia seriam rengkat yalade bat kene ke persai. Hanai tu pen kala durno yalade ken. Da ke jing pen thamai ke jing mot jong fi. Kanang ba penyo tip ke ba kumno ka long ka mon jong ublai. Ke ba bha ke ba pen sngo bha bat ke ba janai de. Ke ktien ublai ke ong tu pen kala durno yalade da ke jing pen thamai ye ke jing mot jong fi. Toh manda kesnam ngin perkhat eki batmai. Toh manda kesnam ngin syak baka ktien jong ublai. Kan rong ha ka dok nuat baka jingmot ke jonge. Namade ka ktien ke jong ublai ka ban pentmai ni. Ki eki bangiyo na ke perthai ke jing start perthai ki khubor perthai bat ki eki banginang na ke perthai ki nomla ban pentmai ke jing em ke jonge. Namar ikum ba perthai ka telun maju haju. Ka perthai ke de ba pelun bat ka telun maju haju. Ki ai long kumju shi kumju ong o e ke justice. Handrai kan mau ka ktien jong ublai ka la ban pen thamai ke jing em ke jong fi. La dangi kwa ngin em ke jing em ke ba thamai to ngin sedang ban perkhat e ki ba thamai. Ngin ino e ke jing perkhat ki ba rim jonge. Ba ngin sedang ban perkhat ki ba thamai ke jing em jonge. Kum kanuksa la da pi kwa ba pin light na ga pop wat perkhat shu el di kumunam pop. Ngin nom snyo bang shu hi ban perkhat e ke tu ga pop ha ke jing em jonge. Namandan ki brio kim jula ban yo athia. Klem na perkhat e tu jing perkhat iba ki jisno tanat berubur. Dan ki ba perkhat ki jing perkhat ki ba malang. Dan ki ba perkhat ki jing perkhat ki ba snio. Dan ki ba perkhat ki jing perkhat ki ba jaklia. Dan ki ba perkhat ki jing perkhat jung ki jing bishni ki jing bishnot. Ba ki wai ki jing perkhat ki ba malang. Tong in barat lot ki tu ki jing perkhat baro. Ngin perkhat thamai. Ke jing perkhat thamai. Ke jing pen thamai ke jing mot jing perkhat jungi. Kan malam ni ke jing thamai ke jing em jungi. Ladang ikwa ngin kot ngin khia. Tong ngin perkhat shu eladi kumunong pang. Ngin perkhat eladi kumu bakot bakhia. Kani kan wan lam ke jing khia ke jing em jungi. Ladang ikwa ngin lat na karam ka sha keduk ka keduk ru haulim snem o thamai. Ngin perkhat sa eladi kum kinong krong. Ngin perkhat ladi bangidegi khun jong ublai. Ngin perkhat ini yaladi bangidai ngin long ke jingkerku. Bat ublai un penroy yangi bat ngin long shisha ke jingkerku. Kum ta ka Bible ka ong tong ngin pen keladur no eladi da ke jing pen thamai jong ya ke jing mot jange. Ka Bible ka ong shu la de bin puli ya ke tien jong ublai. Ka hi kai kum ni ka Bible balada ngin perkhat eki bat thamai. Nginang ngin perkhat eki babha. Mdai tang bakan pen thamai yangi. Kani kan wan lam ru e ke jing sok ha ke jing mot jangi.
Ubrio baling a berpisah haga donut jengu. Unam la setia banim kejing em gabat mai. Ketuga pop kejing leng a kejing pisah kejing elek kejing ekon. Kan tan hi u se ketu kejing long barim. Ndai ubrio badan kejing sup mensiam. Ubrio badan kejing sup ka bakenja blai. Ula banim kejing em gabat mai. Kashil Pauls ke Filipi kalau nang besau ke dekat ke bapra ke orang ini ki kentian. Hak bawai no aku para bangen ki ai beshisha, ki ai badan buram, ki ai bahak, ki ai bakuat, ki ai internet, ki ai badaya ro, ladadan kanu ke jing bah, ladadan kanu ke jing ro, tupin perkhat ini ki ai ro. Nang tahu Paul ong susu ini ki kentian. Tu pile egani ti ublai ke jingso on salong lembat fi. Fi ila dangi nangin perkhat eki babaha. Ngin perkhat kat kum ke ketien jong ublai. Ngin perkhat eki bahok, eki bakhot, ki badan burong ki ba itana. Kumo ong ke ketien jong ublai kan wan lam ke jingso ke jingem jonge. Ke jing perkhat kan pen kela yangi. Ba ke jing perkhat kan wan lam ke jingso ka bashisha. Haka do not jong uai pa uai ubangai. Na kita kedau togin pentemai ke jing mut jongi menta ke senam. Ngin sedang mangin perkhat, ngin sedang mangin mut yeki eki batemai ke jing im jongi. Bret no eki jing perkhat ki barim jongi. Ino eki eki barim. Sedang man perkhat ki eki batemai. Badu blai un pentemai yeki jing mut ke jongi. Anda blai un pentemai ke jing mut ke jongi. Ngin siam shisha bangila min em ke jing im ke mai. Kani ke dega bandeng kong ke bangakwa man kren hapaden jong fi kani ke por. Tong in pen mai ke jing mot jing perkhat jongi. Kapa apat ke bangakwa ngan kren kani ke por. Ladangi kwa ngin im ke jing im ke batamai. Ngangin menda ublai menda ke snam ublai un pen mai ni. Lada ngin pen mai ya kerukom duai jongi. Pi haga bapiyayat bar ublai. Haka jing adai jongi badu belai. Ki ai barok ki trai da ke jing duai. Watla pimut ki ai ne pi nget ki ai. Lada pim duai piname isa dia ke jing trai ke jong belai. Lada pin keli yang balai ngam tip lut. Hanrai ya kini kawai ngatip, pada kini kawai nga experience ngamat. Haka jing syakri jonga yo belai. Lada ngim duai nginom yo isa tiai ke jing trai ke jong belai. Usnem arpo arpuai to ngin kam duai. Ngin pen thamai ke rukom duai jongi. Lada ngilale kam tolot usnem arpo. Ni lada ngilale sting ke jing duai ke jing im jongi. Lada fikwa bo blai un trai thamai ke jing im jongi. To ngin pen thamai ya ke jing duai jongi. Fi ke jing duai ke dai gadak jong ke jing ngai. Kejing duai ke dai gadak ke ba ngi khmi lenti ai no belai. Dan ki brio ki baduai tang si sien asien ki pep no ba ki thai no ai kejing duai chunki. Kham tam lai ha ba ki yo i ba am sim la juba ai kejing duai chunki. Dan ki brio ki ba salia no ban duai dan na peneng chunki ki ba keno wat yo belai do ba juba ai kejing duai chunki. Henry ka Bible ka ongi ni ki kentien na de pipulien u Lukas ka lanang ka khat pra ka de khot ka banin kong u Jisu Ukraine ka fashi ka badai ya ngi bangin nyai tuai bat bangin nom man tachu ngangai new snam arpoe ka de ka snam bangin nom tat satia ha ke jing tuai tongan pule khendia ya fina ka Bible ka ongi ni ki kentien tiu la kren ka fashi haki Syapang bakadai yaki banyai duai bad ban om man tachu. Ula ong ladan uwe unong sensya na gawai kishnong. Ubam syaptian yo blay lam ne buram yo brio. Ladan ru agada kishnong gariw kentay te kalawan bunsien ha u gada ong. Tule hok yang halor utaw bayale yang te kham slam umman. Hanray hadian kataw la ong haladi. Langam syaptian ru yo blay. Langam buram yo brio ngai penban bagani gariu kentei ka pensngau satia yanga ngan bishar hok yaka yo kawan klam da puat ban pensngau pelut yanga Jisu kren ne gene farshi syapang gejing duai
Bau don wai unong pisar bam hop. Ubabat ya ka hop jong ka wai gariu kentai. Deu ni uba pentut ya ka ai bagane gariu kentai. Kadai hop badio. Regane gariu kentai ka wan bet. Man la ka sni klan da puat hong ni unong pisar bam hop. Bat ka dawai ka hop jong ka. Mau ni unong pisar bam hop ubam sep tieng yo blai. Ubang buram yo belai nam syak tieng yo beriau. Uni nong bisar ram hok ang haladi. Uang ngan le hok ya ka dengan bisar hok ya ka. Yo kawan kanda puat ban pensnyo kelut ya na. Ngaku ban ong ye fi ke ni ke puat kendiat ban pensnyo tu ye fi. Nama dam ki beriau ki ba kenok ba yo belai ye ki jingja paro a ke jingim jengki. Balada Amshin la juba de kijing duai jengki ro ngingi kloi ngin keno yo blai hanem dei u blai u bale lo ki bam dei ke jing im ke jengi ni de ngin tip habang im ha gene ke perthai u blai umpat sensya direct e gene ke perthai u dan don u setan u balong u blai jong gene ke perthai u balong u siem jong gene ke jingdom u babat ye ki Baro ki babaha, bakin nompoi, uba pen kelumar ke jing duai, uba bat ke jing jubab ke jong ublai ke jing im jengi. Rela da ngin duai, uni unong bisar bam hop, unom lak ban le ro em, ublai un jubab ya ke jing duai jengi. Nang ta lo jisu la dep kran kumni ong ini ke ngintien tiu trai ong, hasnyo ke bu ni unong bisar bam hop ong. Ublai ti unam bisar hok e ki bela jit jong ki bela nyar kerpat e mensni ban menmien lau sha aslam na gam na joki ngong ha pi un bisar hok kumne ro hangrei on the one u khun u briu un siam ne em ya ke jingye ya ke perfect pi ke jing duai ke dai ke dak jong ke jingye bad da ke jingye ngin yo diang ye ki ba krau ke jingye jongi klem ke jingye pimla pin pen snow bai o blai Namar kadai ini begin nget bau belai udon baru ainong ye kita ki bawa ti u ong ke ktian ke jong belai na kata ke dau menta ke snem tongin pen thmai ye ki jing duai jongi wa nyen pen thmai ke jing mut jongi ku mangala kran ye fi hagamat ke banin ko nyen kampuli ke ktian jong belai nyen kamle chi ke jing ye sem nyen kam snow tanat ye ke begin jaman siam nyen kam perkhat ye ki baba Kabadan kam kaba arlo toh ngin pen thmai ye ki jing duai jengi to ngin kam duai man de snap ngin nom ino shiten por ngin nom thait no ban duai ke mangi pan ngin yai pan ngin yai yen ha ki kula jung ke tian jong ublai na de ublai u bakhang nem de ublai u bam kwa ban kut khu ye ngi han rei don ke bakhang ye ngi dan ki bor baman dan ke sistem jong ni ke perthai dan ki bakhang ye ke jing duai jengi ngin yai duai hadu ngin i wo blai ujuba ke jing duai jengi kum ta la da ni pen thamai ke jing duai jengi ngin la ngin im ke jing im ke la thamai ke ni ke de ke ba ar ke ba ngakwa ban ong ye fi ke ni ke por tong ngin nam shushim ye ki rai ba dong ho man da ke snam ngin le no kum ta ngin le sakata ngin le saya ini nama gede kesnem kawat mai pinam la ban le na ladi jisu ong hage gospel ke jong yohanes kelenong ka bakat san wong klem manga pim la ban le ro em ngin nom la ban le ro em tang na ladi hi ngin la ban le ki da utal bo penchat bor ni kum ta tong ngin duai ngin pen thmai ke jing duai chingi ngin em ke jing em ka thmai ber ke ba job menta kesnem baro sisnem ladang i pen thmai ya ke jing duai ke jungi kata ke de ba a ka ba lai bet ka ba khat du ka ba ngakwa ngan kren ha pdeng jung fi ke ne ke por ha news nem ba thmai begin im ke jing im ke ba thmai to ngin pen thmai ke jing ya dei jungi pitip ke jing ya dei ke de ba don kam ba ha ke jing im kristan babon ki kristan kim su to e ga ni ki babon ki kristan ki shim sting bhai ke jing ade ha ke jing shisha ke jing long kristan ke de ke jing ade kam de tang niam ni tang ke rukom re ke de ke jing ade ke jungi ba ublai ba ke jing ade jungi ba ki brio tongin pen thmai ke jing ade jungi
bat unang penim jengi utrai jengi Jesus Christ. Tongin kam je u. Tongin kam syakri u. Tongin kam nang man buram u. Tongin kam nang man ya ro u. Tongin kam nang man ai jaka yo blay ge jing im jengi. Tongin pen thamai ge jing ya dei jengi. Lada ge jing ya dei jengi ge thamai hang ta ki ai kim jalong ki ba thamai. Tongin pen thamai ge jing ya dei jengi ba ki paralok. Ngin pen thamai ge jing ya dei jengi ba ki paramadandro. Ngin eno ega tu kerukom perhat ke berim. Ngin eno ega tu gejing adai ki bam dai. Ngin stangi gejing adai ki babha. Hong ni usnem wa thamai. Phini oi ki ai kin jalong ki ba thamai. Ke balai ke bangidon kam ban im gejing im ke ba thamai. Tongin pen thamai ya gejing adai gejing. Ngan pule gini ke Paul ada pi pule na ke gospel ke jong Matius ke lenang ke ba at kuat. Hakapot bagi Farisi, bagi Sadusi, kiawat ni aban penduk ni ayu Jisu, ni kiawat da aban penduk ni ayu Jisu. Ka Bible ka ong ini ki kentian da bi pule no Matius kunang ka baat kuat. Ka dekat ka balai usau ka ong. Tiha bagi Farisi, kiyo asngeu ba ula penduk ni ayu ki Sadusi kila ya lumlang. Wei ureu sa tiu banaki, kenang bantenju ya ula kili. Konong hikai kanu ka hukum ka bakrau na ki hukum. Jisu te ula ong to men ye yo trai bo blai jame da gadono jame baro. Bada kaman siam jame baro, bada gajing mot jame baro. Kani ken kalong ka hukum ka banengkong bat ka bakrau. Ka baaro kalong kum kata men ye yo paramadan jame kumbai ladi. Hakini ki ar teliki hukum ne hakini ki ar hukum. Astien ki hukum baginang ya thur pa baro. Jisu ang ini ki kentian. Wang hakini ki ar ki hukum. Haka hukum jang gejing ie. Lasdien ki hukum baginong ye thur pa baro. Hakibai ki kentian. Ka ketian jang ublay. Ka jing hikai ka ketian jang ublay baro kawai. Ka jing long kristan jang i baro. Ka syong hakini ki ar hukum. Ne ka syong tang ha gejing ie. Ka sedien ha gejing ie. Ladang ila. Ngin e yo play jungi da gadono jungi baro. Da ke jingmot jungi baro, da ke mensiam jungi baro. Ne hiwe ki kentian ngin kam e yo trai jungi. La da ngila ngin e ki paramarjan jungi. Ngakwa banong yefi, kani ke de jingem ke basisha, ke ne ke jingem kristan ke basisha. Ngila ngin em ke jingem ke batmai, la da ngin ya de ke jing e menta ke snap. Ngin berat no ege bishni bishnat na gejing im jengi. Ngin berat no ege jing perkhat ki bamdai satya. Ngin berat no ege nugo competition ke bangidan. Ngin berat no ege ba pentut ege jing dai bat ki brio kamta ma gejing dai bat ublai. Tongin nangin ie jo ublai ku mangala ong bangin ie dru para brio. Ngin ie de kitu ki bashion yangi ngin duai na gamda kitu ya kitu ki bale ki bamda yani ngin ya ke jing ie menta de snap maka ni kan pentma ya ke jing ya dai jungi ba ublai ba ke jing ya dai jungi ba ki brio lada pin pule no Matias ke nang ka basan ka Bible ka ang ini ki tian Jisu ha ukren chang ka ni ka liang ni ha ukren ni ka phang wang ini ki tian Pio asngau bala ong men ie yo paramajan men shuan ro yo bo shuan yeme. Henbreng ong happy to ie igi nong shuan jompi. To karhui kita ki batim ye pi. To le abhai kita ki ba shuan ye fi. To duai ro nang mta ki bala asniu ye pi. Bat ki bala ben ye fi ro. Ba pinlong ki khuan jong ukpa jonga ubah bene. Ubah penmi ye kasni jong u hau basniu wa ba. Wa pha yo slop haki ba hok ba de ki ba hok na bala da pishu ie dang ki ba ie je fi yo nong ayu hato kita ki nong klong ki mle kum jo la da pi ngo tang ki ko jumpi pi le kham ko ayu hato kita ki nong klong ki mle kum jo na mar kata to pin long ki ba janai kum mo khpa jumpi ubah banen ulang ba janai tolong in sedang in ya de jing ie mentau snap bagani kan pentomai ke jingem ke jami kitip wale brio poisa se ke jinglong bari bale brio poisa se kapo bale brio upoisa ki eki bamdai
Namar uklamnya ke jing ie. Udan nang syur. Usya begitu ke jing nang barim kantan ke jing im cuma. Udan ke jing bat dau ke jing bat nuat. Mentah kesnem tongin bread lo di kita ki baro. Ngin duai penban ye kita ki basyuan dengi. Ngin ie di kinang syuan jengi. Ngin kerhui ki batim yengi. Kumbaga ketian jong blai ka ong. Ngin duai kita ki bala sneer yengi. Kani kan penpau mangi dai shisha ki khon jong blai. Bat kan pentemai ye ki jing im jengi. Ngin bread ngin kan ter lo ye kita ki barim ki jing im jengi. Ngin pentemai ye ki jing dai ki jengi. Kebakrau tam ke jingya day ke bangakwa ngan penkot artat akini ke puar. Kam tadi ke jingya day jungi beki brio. Namar ke jingya day jungi beki brio kami na ke jingya day jungi badu belai. Lada pibian ke jingya day jumpi badu kapa jumpi bah beneng. Ke jingya day jumpi beki brio lo kan biam. Lada ki iet katno para brio. Henrai lada yo belai pim iet. Lada ke jingya day jumpi badu belai kam biam. Ngakwa banong yefi kejing ie jumpi kibri banong tang shipuar pinom la setia ba pinia je kejing ie ke ba kejablai nama ke bible ko ong kejing ie ke long no blai dei ma u bala ie chua ye ba nisa ie ju kumta ha ke ba penkut ha kini ke puar ngakwa banong yefi kani ke de ke badan kam hado kata la dangi kuat ban im kejing im ke ba thamai news nemo ba thamai to ngin pen thamai kejing ie blai ke jungi Ngin kam iet kam hayo blay menta kesnem. Ngan ailat e fi kini kepuar lada dan nak deng jom fi kini kepuar kibam da iet hayo trai. Pim jidan puar yo blay. Pim jidan puar ban perkat sepang jongo. Pim dan puar ban puli ke tien jong blay. Pim dan puar setia ba pinduai. Pim dan puar ke eke ba kenjaman siam. Fisyu perkat tangi ke ba dei tangi la die ba ke jingkwa la jong. Mentah ke dega puar ba pin pentemai ke jingya dei jong pi ba do blai. Ka ayom jong ke jing pentemai, ne ke jing pentemai, kan wan no blai. Kan nong man setia, tak da ka rai jongi, bat ke jing temu ke jongi. La da pi pentemai ke jingya dei jong pi ba blai ke dega puar. Ki ai kin jalong ki ba temai. Angan penkot ke kubuar ha ke dega puar. Da ka bangia duai lang bat pi. La da pi kwa ban im ke jing im ke ba temai, uniu snam ba temai. Nginya duai bat pi ke nega por. Pentemai ke jingya dei jampi. Bat utrai jampi Jesus Christ. Ai bapin im ke jingim ke bat temai. Nandu kani ke singi. Bat shisha pinio i ki bat temai. Hau niu snem bat temai. Penginya duai ke nega por. Trai ni anyu eme ke nega por. Hake kerteng ke dung Jisu mana Nazaret. Nga anyu mamede u blai jungi. Ubayo asnyaw i ke jing duai ke jungi. But go try how new snemo but mai nya da kmi lanti men le ki bat mai ke jingim jingi na tip go try ku ma ong he ke tien jame ba nu ba don ha Chris ulam jing thau bat mai ki ba rem ki do no ba da kmi ki jalang ki bat mai try ngala kret ki ni ki lightly ki mat agini ke por go try man wala me ki jing thmai ki ba buat agi ba snap e ke tien jam u blai ki ni ke por try na duai ba kan non ke jing pen sle ke jong men sema koi ke ban tuat ke try hi wei go try ki ba snow ba ki ba snap e ke ni ke khubor kham ta me ki tu ki ban happening ke jing ale ki ban happening ke jing excited ke struggle le ke jing em ke chake try men wenglot e ke ba rim men le ke ba thamai men pendu no e ka bor ke jong ka pok ka bor jong satan but men le ke ba thamai ke ne ka bor ki tu ki jing len ba sneo bor akin du no ki tu ki jing len ki bam long ki bam dai kin du no ki jing bar khat ki bam long bor akin pet no try nga tuai ka try ke ne ka bor ba me men le thamai but ka bang akwa ba na tuai ker pang ke ne ka bor ke dai ba ben pen thamai ka try ke jing a dai ke jame but ki khun jame ke ne ka bor try way ba pai me ke ne ka bor un kam bahai me ro ko try kuma mala ni mala ai ti le ke jing em le ke manda jange men pan pa ke jing play ke jame ba ke ni gan pen thamai ke jing em ke jange ba ngada nget ma do snam ar hajar ar puai ulong snam ba thamai ni ki ba thamai ke jing em ba ni ya ke jing em ke ba thamai nga ai ngo me yo snam ke jing do ai jing ke ne ke bor na mai ki ne baro angi pan na ke kerte ke jong Jisu amen Doblay, man could create.